Khublei ïa phi baroh kiba peit bad kiba khmih ïa kane ka program lyngba kane ka Good News TV jong ka jingïaseng samla jong ka KJP Synod Sepngi. Ha kane ka step nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga sngew ruh ïa ka ban ai khublei ïa ki nongpynïaid jong ka Good News TV na ka bynta ka jingai bynta lem jong phi ïa nga ban sam ïa ka khubor lyngkot na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba shahshkor bad kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad to U Blei un ïalam ruh ïa ngi lyngba jong kane ka sngi baroh kawei. Ka khubor kaba lyngkot kaba nga kwah ban ïalam jingmut ha kane ka step ka long halor jong ka phang pdeng kaba ong, wat klet ban ainguh ïa U Blei. Wat klet ban ainguh ïa U Blei. Nga la pynshong nongrim ïa kane ka jingïasyllok na ka Salm kaba 100, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ka Salm kaba 100, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ainguh ïa u bad to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u, naba U Trai u long uba bha, bad ka jingisynei jong u ka neh bymjukut, bad ka jingshisha jong u pateng la pateng bynriew. Ki para bangeit ba ïeit bad ki lok baroh, kiba peit bad kiba khmih ïa kane ka program bad kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Katkum kane ka Salm kaba 100, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 5, ngi ïohi hangne ba u nongrwai Salm u ong, to ainguh ïa u bad to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u, naba U Trai u long uba bha, bad ka jingisynei jong u ka neh bymjukut, bad ka jingshisha jong u pateng la pateng bynriew. U nongrwai Salm u khot ïa ngi ba ngin ainguh ïa U Blei, namar U Blei u long uba khraw, uba don bor, uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh bad ka jingpyndonburom. Ngi donkam ban ainguh ïa U Blei namar ki jingkyrkhu bad ki jingisynei ki jong u ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ka dei ka kamram jong ngi kum ki bangeit, kum ki khun ki jong U Blei, ba ngin ainguh, ba ngin pyndonburom bad ba ngin pynkhraw ïa ka burom ka jong U Blei. Ha ka Baibl palat 130 sien la khot bad la kyntu ïa ki briew ba kin ainguh ïa U Trai. Tang ha ka kitab Salm ngin shem ba la thoh haduh 30 sien shaphang ka jingkhot kumno ba ngin ainguh ïa U Trai. U David u ong, to ainguh bad to kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai. Ha kane ka step nga kwah ban kylli ïa kane ka jingkylli, kumno ma nga bad ma phi, hato ngi ju ainguh ne em ïa U Trai man la ka sngi? Ha ka jinglong briew bunsien ngi klet ïa ka ban ainguh ïa U Blei, khamtam haba ngi don hapdeng ka jinglong kaba pahuh pahai, ha ka jinglong kaba bit kaba biang, haba ngi shait, haba ngi khlaiñ, ngi klet ïa uta uba la kyrkhu ïa ngi. Kaba kham sngewsih lei lei, don bun kiba pyrkhat ba dei ka jinglah jong ngi, dei ka jingtbit jong ngi, dei ka jingkhlaiñ jong ngi ba ngi long kumne kumba ngi long. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki don khyndai ngut ki rangbah kiba la ïoh ïa ka jingpynkoit na ka jingpang ñiangthohlieh jong ki. Te hynrei hadien ba ki la ïoh ïa ka jingpynkoit na kane ka jingpang, ki klet ban ainguh ïa uta uba la pynkoit, uba la pynkhiah ïa ki. Ki kynmaw ïa U Blei tang ha ka por ba ki don hapdeng ka jingpang. Te hynrei haba ki la koit na ka jingpang, ki klet noh ïa uta uba la kyrkhu bad uba la pynkhiah ïa ki. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba dei tang u nong Samaria, uwei na pdeng kita khyndai ngut, uba la ainguh ïa U Blei hadien ba u la koit na ka jingpang ñiangthohlieh. Lada ngin pule Lukas 17 ka lynnong, ka dkhot 11 haduh 19, ngin shem ba la ïathuh ba une u nong Samaria u la ainguh ïa U Blei hadien ba u la koit na ka jingpang ñiangthohlieh. Une u la leit ban ïakynduh khnang ïa U Jisu ban ai khublei ïa u, namar ba u la isynei ban kyrkhu bad ïa ka ban pynkhiah ïa u. Ki para bangeit, u nongrwai Salm u kyntu bad u khot ïa ngi ba ngin ainguh ïa U Trai. Namar kata to ngin kynmaw synñia bad sngi ban ainguh ïa U Blei, namar ba u la kyrkhu ïa ngi, u la isynei ïa ngi, bad u la pynim ei ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Deuteronomi 8 ka lynnong ka dkhot kaba 11 ter ter ka ong kumne: To sumar ïa lade ba ïoh men klet ïa U Trai uba U Blei jong me, da kaba khlem da sumar ïa ki hukum jong u, bad ïa ki jingbishar jong u, bad ïa ki aiñ jong u, ïa kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi, ba ïoh ynda me la bam bad me la kdang, bad me la thaw ki ïing babha, bad la shong sah bad ki, bad haba ki la ïaroi ki masi jong me bad ki langbrot jong me, bad ba la man bha bun ka rupa bad ka ksiar jong me, bad ba la man bun katba me don, te hadien kata ba ka dohnud jong me ka da sngewkhraw, bad men klet te ïa U Trai uba U Blei jong me, uba la wanlam noh ïa me na ka ri Ijipt, na kata ka ïing ka jinglong mraw. Ngi ïohi hangne ba ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngim dei ban klet ïa uta uba la kyrkhu ïa ngi, uba la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. To ngin ainguh ruh ïa U Trai khamtam, namar ba u la ai ïa la u Khun ban ïap namar ki pop jong ngi. U Apostol Paul ha ka shithi kaba ar sha ki Korinth 9:15 u ong, to long noh ka jingnguh ïa U Blei namar ka jingai jong u ka bym lah ong shuh. To U Blei un kyrkhu, un ïarap ïa ngi lyngba kine ki jingïasyllok ha kane ka step. Ai ba ngin long ki briew kiba nang ban ainguh ïa U Trai man la ka sngi. Bad to U Blei un ïarap ïa ngi ba haba ngi nang ban ainguh bad ban sngewnguh namar ki jingkyrkhu jong u, ngin man bha ha la ka sngi, bad ba ngin nang ïoh pdiang kyrhai ki jingkyrkhu na U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.